Nhìn chim cái number san kundai. Number san po kundai. Tu don ring katle.
lengkor kapok ngan shim haka terpenjong mi halakas nam ngan san cintkit ba mendup im yami ngan long upa cingnya ba jong pen im Tudon ring katlem Atray ba isne Nabangi lale popersya yami Hangane kliman Syawangin serung habentang kapakong san Jongane kasi Tungin pen kre ikdo nut chungi yin pen kre yaga jing mo chi prakhat chungi yin pen kre yaga men sim chungi kham krapang e yin pen kre bha na mar balai ni barok ngi tep ba na shai kasi ka krapang Kasi hagaba ngiken mau ya kajing sha shitom kajing sha sanar pna lat kajing yap jong Jisu tukon men ko para ba yen pan ma nau Jisu hakani kletman yen pan ma na una ka banta kijing le bakla jungi baro ya banta ki like kilet jungi baro Namar Dei namar ki pop chunga jong phi hi mau Jisu usha shitom kasnam jong Jisu ka play na banta jong phi bat chunga daga ba penrit yalade khamadu Jisu yin pan ma banta yin pan ma na banta baro kijing le bakla chungi Nimla banyowi ki pop lani ki like kilet chungi henrei uchisu chu khen ya kita baro updiang yang yi bangi longkum ki khun chung u namar kata kon men parab e nyen pen kre menta nado ka do nur chungi nado ka men sem chungi iwei pe iwei ba habangi shim banta ya kani ka Eucharis nyen yo ma de ka chinge e chung uchisu ni de ma de ka jing kur khu chung uchisu Yin sab cha shipor yin kmi yet yin pe thu ya ka do no chung yi wei pe wei Kabang ni pen kre ke we jing pen ken mau yang i we kan ke sngi ini ke sngi yang ke Monday Thursday ke sngi bekerpang na kapanta jengi ki Catholic berkata kalong kan ke sngi ke mau buram ke jing seng ya ke Eucharis bukuit abadan ke Eucharis bukuit kemud ke jing don jong kiling dok soblei berhaba amdon ling dok soblei amdon jing kenya Eucharis na kapanta jengi di kamtame akan ke singi ni duai na kapanta kiling dok sebelah barok ki bishop barok pat kamtame pa bukui jengi kini gidi kiling dok jengi barok ba ublei leng baju men simu kuit un trei purba kanang ba kindubla ban im ya ka jing im ke ba kila pediang ha ka jing im ke jengki ikan mauru ya kiba smai ban im kui bet im soti ban im da kajing ko ungu ban im marway mo ki ni ong ya ki brother bat ki sister ki ru ki IT bat ki trelang bat ki ling dok soblei ni don ru hakabalang ki pangi ong ki permanent deacon ki ru ki yarap ki sekri ya kepalang ya kan ke sngi kadai bhai ngi ban ken mau na kapan tai jongki pada pedeng jengi ru
na pedeng jungi ngilajit khat arngut ki ba mi khmat ba ken mau burom ya ka jing don jong ki apostol kuno Jisu saj kijat jong ki ba oj siam la jit ya ki ba long brodar ne long father ban long apostol ngi ki ri paj ba rei long ba jong ke baptisma ingi barokhoj lakhot sekani ke jing long apostol halaka jong ke jong benta halaka jong ke jong korkom im ngi duai ne kamata kini ki bala sajid ban long apostol ta ke singi bakin du yai bat ya ka jing smai baptisma ke jong ki ke jing perskem jong ki bakin du long sisa ki apostol jong Jisu ki bala pha dau Jisu bangin pentri kam ya kabor jong men sim bukhuj ya ubang la yo pedang haka sing baptisma haka singi jing pedang ke sakramen jing penskem bat man habangi pedang ya ki sakramen ya mat ya kane di nomor kata konmen kepara dengan IT ya la ka jongka jing im borok kowe ke ying kesem ki kun ki ti ke jing im kristan jing i borok kowe ba nginduk yo ya ka bor ban long ki breu ki kristan ki kun jong kris ki patmai mantau snem ba nginduk simbentah kini ki jing kinya ki jing le ni ama kini ki singi hakar kom ke ba kamper na ka jong usnem paladem tip mano yo kene ke dikesin ba khadu jongi bangi simbentah kumne din mar kata tungin IT nadong sedong how try tungin singongu ya ka jing wan ka jong Jisu ban pen im yangi wan ban sya sitom la ka bentah jongi kene ke singi ngidon artli ki jing singongu kawai na ka bentah jing bu jong Jisu yo kharis bukuj ke baar jing bu ya ka jing long leng do wat ke balai ke jing sya sitom jong Jisu na ka bentah jongi Jisu wan ban kit ban ba khalai ke pop ke sang jong kun ben riu situlup ka pertai tin mar kata kini gidi ki jing sungu ki bangi min wan ra hakmat jong blai hagani ke singi ki apostol sebab song lupa no sene kisuki barak ki apostol Suhayeng
cái number lại spa lại phun nhiều lại spa lại phun nhiều ngawan ban gu bat ban mani you try you play trong tu ai kan long kat kum kamon trong mi a try a lo trong kamon trong kan long la da mi mon tu ai kan long Kasih ngawan ban ak kasur bakot yanga hagi ben reu kaleng perthai alam ya ka kubor babha ku trai to kren hak mi ngadon hang ni ngakloi ban le kamon jong mi Kari kasih badri jantia Syamik in pai kumni Tu paku trai kambut kinong tong priu Ban kring baro syamik Ai bor ai sorya ki bamilajin Bakin yalap ka anjing Ngating ban paya la jing im banga itang ladi Henry mi pat mi non gak tin jing im ngan ai di no ladi Jing nang jing stop jing shlur bat jing shirhem tu ai ngan trei klem jing snore Ngawan ban mu bat ban mani you try you play trong tu ai kan long kat kum kamon trong mi a try a lo trong kamon trong mi kamon trong kan long tlada mi mon tu ai kan long Minta kasih ngawan ban ak kasur bakot nyanga Hagi ben reu kaleng perthai alam ya ka kubor babha Ku try to kren hak mi ngadon hang ni ngakloi ban le kamon jong ni Kohimen kopera bayit kanega janmit kalonga janmit kabakurku naga benda jungi kanega kalonga janmit kabakentang tam ha kaba ujisu la pengantang ya ka parthe lemba uppu nabane lemba manna temai lemba ka jingseng ya ka yukrish bakui bat ka jingkantang lindo ya ki apostol lemba ke jing side ke jak bad ujizu ula hukum ya ka parte ban stang temai ya ka jingim omdeshu ha ka bakke nongshun ya ki bruyu henre da ka bakke paralok ya ki vai ha ka ujizu ong ha ka bai ka hukum batimai to ya it markelia khadang ya lumlang ha ka ne ka janmi ngideben kundiu ya ka donur ka mensiam jangi Sya ujisu bat ngide bandon ka du jingduwai hapo jongi jingduwai sngongu ya ujisu kublai shibun ko jisu bamela eat yanga katne wadlada ngamdon ka hok ban jan bat me namar ki pop jonga kublai shibun ko jisu bamela kloy ban penim yanga wadlada mangalong
ubat tingit ka donut. Kane kalaban long ka jing duwai jongi babun ngut. Namar da ka jing shisha ngimdon hok eye banyang hakamatu Jisu. Light no ya ka hokasot bat ka jinga kabawan toy na ka krum jongu Jisu. Nginang duwai to nginang kindiu ya ka jing duwai jongi da ka jing riu bale ba unang pait isune yang iway pa iway. Ni duwairu nagabinda baro ki jing dumu jong kini ki himmen ki para ki bakarpat ia ujisu hagane ka janmit hagane ka sngi karpang jong ka yukirish bakuit kumjuru ya ka sngi karpang jong ki lindo soble satala ka parte baro saulak sanbo hajar ngot ki lindo kireke ya ka sngi buram jong ki namar kade hakum gini ka sngi ujisu ula pengantang ya ki lindo but pensole ya ki lindo but ai bor ya ki ban penmenta ya ka ba ujisu ulastang ha ka kamarane duai nagabinda Felicia Henyuta ban Roy ha ka jingid duai nagabinda Paim ban yo jingkoy jinghia duai nagabinda Christopol Sagma ban yo jingkoy jinghia duai nagabinda Alfenel bad Alan Donald baginio kinio ki kam gi jam duai na benda Aurelia nongzij bad Marwaves nongzij benio jingoy jingia kumjiru Dominic Jana nagabinda bad Rossi nongsi nagabinda ka jingim bam jikut jingjatai bam jikut duai nagabinda Angela nongzij bad baro kadar ngut kikun duai nagabinda ka jingoy jingia John Billion Maulong bad Memorial Maulong duai nagabinda kayinga sem jong scam lang jana duai nagabinda probina kadezao bad kajinga baro kabakitrang duai nagabinda kayinga sem Aidelin renyo bad saungut kikun duai nagabinda Daria Sotun benyo kajinga kajingurku duai nagabinda Jennifer Mary Wanda Shisha Maulong nagabinda Rosemary Belinda Maulong Leo Crisia Bashisha Maulong Andrew Maulong Ferdinand Maulong Leonard Nogendri Antonio Banlumlang Maulong nagabinda ka jinggoy jinghia kumjuru nagabinda baroka jingjatai minsiam jongi balaklat duai nagabinda dispendiang tersa bad Eristina Puwain ranggat bad kikun barok hindringut nagabinda banteilang Puwain bad Theodora Nongkar badon hapadeng jing shitom duai nagabinda Savio Serkon bad Candida Rendong bad barashikurim benio ka bor jong utrai halo jongki duai nagabinda Lisha Rendong bad laingut kikun duai nagabinda ka ingasem jong Richard Carbani bad Lily Daris Nonglang bad kikun baro Edison Lali Mary Roland Finian Sihil bad Lily Jerwa duai nagabinda ka ingasem jong Rustin Lar, Sylvia, Boniface, Renisha, Anthony, Gilbert, Banisha, Minisha, Lurshai, Iban Jid, Ibaris, Ivan Miki, I Re Akor, Bakinia Jingai Kajingurku, Kajinglai Lui, Duaina Binda Kong, Delfina, Karsopo, Barhining Wood Kikun, Duaina Gabinda, Kayinga San Jong, Isil Linda, Karsopo, Baro Kajingoi Jinghia, duai nagabinda Rishalin Lingkoi Barsan Ngut Kikun, duai nagabinda Merihun Kar Simli, Benyo Ekajinga Ekajingurku, Ekajingoi Jinghia, duai nagabinda Is Ilanda Linkoi Barkikun Gikti Barro, duai nagabinda Sebastian Linkoi Langrin, Bad Meritalis Lingan, Rosemary, Mazor, Zizil, Bad Lisa, Si Diafwa. Duai nagabinda ka jingjatai bamjugul mensian jong Reebok sopo duai nagabinda ka ingasam jong Selina Karsamli bad ka bidding star nong siege ranggat bad kikun bad ka jinggoy jingkhia ranggat bad bahar ka ni jingtumu nginang duai bau Jisu unang shimdi pura yangi iwai pa iwai ha kerteng upa badukun badumen simbakun Kajing ay jong utray jong iyo Jesu Christ, bad kajing iyo jong oble,
Lembat ke jing yasulak jangamen sim bakun. Kindon reng God bat pi. Kohimen gopera kadba ngishem menda hagani gamas bakuit nginang IT yaga jinglong pop chungi buna pran jombi pilade play ki pop jombi wat kataru haga jinglong ubruyu kawan chiwan ki pop kawai hadin kawai pat batinju yangi bapin shoy yangi henry jesu ula ai khangi yaga jingking kabapin yakundu yangi badu lemba ke yukrish bakuit lemba ga sacrament kane kalongas ngi kaba ujisu upengan mau yangi kade lemba ka sacrament lemba ka eucharist bakuit lemba ka jingi sune ka jungu ngila ban light duit biang naki pop naki jing siniu inang kular ha ujisu ha kane ka por baro mapi rangat bad kini ki kon samla balong apostol ba nangne shakamat nginang im ya ka jingim ka bakuit haba medang teise halu jangi ya ka jingai ka jingurku ka bakarhai kalam tau ya ka jingduna jangi ngidang kular ko Jesu bangin long ki kun ke basania ki ba kongu ki ba yai rengkat bat me ai ba kane ka long ke jing duai jongi ha kane ke lip mat kat bangi pan map naga benda ki pop jongi baro ko himen ko pera dap daga jing hidup Kris tonginam pan map ngap pelam hau blay badan bor baro dari kohimen ko para bang le pop shibun daga jing berkha daga tin daga kam daga jing le klet daga jing le palat jonga daga jing le palat jonga daga jing le palat bakrau jonga namar kata ngakar padi kamari abakui kabayasa katei soti yaki angel bakri kui bari pi ko himen ko para benduwai na gabinda jonga how try ublay jongi ublay badan board baro nis ne yangi badendala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaka jingi mbam je kut amen
ngia duwai naga benda ka jing dumu shimet banginang kam yi dia jizu ha ka yukirish bakui inang kam burom ya ki himmen ki para baking id ya ki i kam kindu burom ya ka jinglong lindo ha ka jingim jongi hapadeng jongi kam de hamdame ha ka balang i duwai naga benda baharo ki batalot bor hapadeng jongi i duwai ru ha ka nega por kat ba jiz ula sang ya ka yukirish bakui ha Jerusalem ha ka kamraneng ha Israel i duwai ba ka bor janga yukirish bakui kan pinjai jai ya ka Israel na ka ben yale ya ka nega tama Persya ya ka Iran bat kum juru Amerika bat baharo ka Middle East bakan sange klo ya ka nega tama kan kenamba kan don jingsuk bat ka jingroi ha mallaki jait bendriu ngi alum lang ko blay na ka benda ka jingkawai meet bakin tang tam ha ka ba ukun balaka marway jame hamar ba unsa aitino yalade sha ka jingia wala pen kam di shi junom ha ka balang ya ka jinkinia ka batimai bat ka jingkawai jonga jingir jomu to ai ngi karpat ba na kat kane ka jingmaya ka bakraw ngilla ban tong ya ka jingpura ka jingir bat ka jingim da utrai jongiu Jesu Kristu kun jame ubayim bad basensha renkat badme ha ka jingelong kawai jong men sim bakoid ublay junom la junom Amen. Kajing pule naga kitab Exodus. Hakitu kisi. Utrai ulakran hau Moses badu Aaron hari Egypt. Une ubnai unsalong nagamta jong pi. Ubasdang yekiwei pat kibnai. Unsalong ubnai ubaningkong jong kasnem nagamta jong pi. Kiyato hau pat Israel baro bahakasi kabashipau jong une ubnai uwei po uwei urang ba unshim uwei ukun lang brot katku kiying kikpa jongki uwei ukun lang brot man kakmat ying balada kano ka ying kakhendiat breu kat ban bam ya uwei ukun lang brot te uta urang ba un yaso lang bat uba marjan ying bat bat ban biang breu kano uwei ula ban bam pinken ya kajingbun breu nagamenta uta ukunang brod jongpi udai banlong ubatlem ushinrang ubala shisnem karta pila banshim yau nakilang brod ne kiblang batpin ri yau hadu kasi kabakhat saw jong une ubnai tat anda baro lang kipat ba Israel kin yapin yap yala kiblang hakapor janbet nangta kin shim kendiat kasnam bat kin kelan yaka haki rishot jingkang baro arliang bat ha kasyaukat jong kaying ha kibam yaki kin bam yakado hakata kamit kabala shus ang ringkat bat ukpu klem tiat bat ujur ktang kin yabam yaka hakane karukom pin sabam yaka bat kisingkai bat kapanpo kijuti halaki kijat bat uding do hala kakti bat pindai ban bam kirki yaka kalong kapaska jong utrai naba ngan yat lingba kari Egypt ha kata kamit bat ngan syok yap yau kun ningkong baro hari Egypt ujong ubreu bat ujong umrat bat ya baro kiblay jong ka Egypt ngan setian bisar ngalong utrai kasnam hakiying bapisyong kadlong kadak nakamta jong pi bat habang ngayoi ya kasnam ngan yat laj napi bat ennom wan hiar kanu kajing pistom ban penjot epi haba ngasyo ya kari Egypt kani kasi
kan salong kasi jingkan mau nakamenta jong pi bat pi day ban rake ya kakum kanyam karukom ha utrai pateng la pateng pi day ban rake ya kakum kahukum kabashi jinom kaktin utrai nakasam shispa kan riu kanamba pras pa shipho kasam shispa kan riu kanamba pras pa shipho da engan siu kelia da engan siu kelia utrai na margi jing le ha jongku kuri ai ngu ngan ra utrai ya ro kerteng jongku nga shan ya nga ge Kajimpule kebaar. Kajimpule nakasitihi banangkong Paulus pakuat syai Kristan hakorin. Ko para ngalayop tiang nautrai yakata kabangala IT patengro hapi bautrai Yesu hakata kamit balak syat kala ya ula shimya kupu panda ula debam ula ingu ula kedia ya baru laong kani kalong kamet chonga bala aina kanta chong pi tole ya kani ban kan mau yanga hakaju ru karkom ya kakuri nda labamu o kani kakuri kalong kajutang bathamai hakasnam chonga tole ya kani nabakata sin papindi yaka
kin mau yanga. Namar katasin ba pin bam ya une kupu, bat pindi ya kakuri, pin sepen menta ya kejengnya putrai, tat hadu ba unwan. Kaktin jong utrai. So hayeng. Jaro utrai, u Christ Jesus, jeng joy batsnak a gospel jong Kaburam bat kajingira yame kokris. Kahukum bat mai nga ai hapi uang utrai. Toya eat mar kaliang kumbang ala eat yapi. Kaburam bat kajingira yame kokris. Jaro utrai, u Christ Jesus, jeng joy batsnak a gospel jong Utrayun don rengkat bat pi. Ringkat bat biru, Kajing pulina ka gospel bakuit kat kumuya ani. kaburong kami kotray. Khashua ka jingawai paskam, u Jesu latip, baga por jangu kalapoi, ba un ino yakane ka pertei manlei shaupa. Ba ula it yala ki jong, ki baladon ha ka pertei. Ula it yaki hadu kabakod. Bad ha ka por ba ki yabam jam meet, haba uksuit ulala tersu hakadonud u Judas Kariat ukun jangu Simon badun shet kalayewu u Jesu ba utip ba upa ulai tilut yakie kie baro hakakti jangu bad ba ulawan na uble bad ba un selek paisha uble ulayang nakata ka yang nakata ka jamit Ula loit yala ka jain ko, badula shimbiar yala de daka taulia. Nangda ula te haka dabor, badula stang bansai yaki ke jat jange senran jangu. Bad banyat pindrakyang yaki daka taka taulia kaba ula shimbiar. Te ula wan ha u Simon Petrus, Henry, u Petrus ula ong ha u Kotrai mensai dia ki kejat janga u Jesu la juba biawu ya ka kaba ngale pimla ban ngauto menda Henry pen sa ngauto hadin u Petrus ula ong ha u menom sai dia ki kejat janga lanoro u Jesu la juba biawu ladang ngam sai dia pi penom don benda lem hanga u Simon Petrus ula ong ha u kotrai What side tang yaki kijat jonga, Henry yaki keti, bad yaka kali jongaro. U Jesu la ong hau, utau bela depsum don kam ban side. Light no yaki kijat jongu. Henry ula kuit na dong shadong, but pilong kiba kuit. Henry ombaro napi. Namaru latip u ben shet kalayawu, nagadagadaw la ong ombaro pilong kiba kuit. Yanda ula sait ya ke jan jangi badula kup biang ya ke jain kup badula shong biang halaka jaka ula ong haki hato pe sauto ya ka bangala le hapi pe kot ya nga unangi kai badu trai ngale bad pi ong ya ka bade nyamar ngalong shisha kumda telade lada manga utrai jambi badu nangi kai ngala sait ke jan jambi
te piru pidiban ya pensait ke jat markeliang. Naba ngala ai happy kanuksa. Ba piru pidiban le kumba ngala le yapi. Ka gospel jung utrai. Kajia roya miko Chris. Ko himen kopera bayit hautrai Jesus Christ. Kumbang ala ong. Kane kalonga janmit kabakerku janmit kabaseizo ka janmit kabapintengan ka janmit kabapensngain ka janmit kabapinslur ka janmit kabapinkoit ka janmit kabapen kantang yangi ivay pa ivay namar ka jingle jomu Jisu. Ngidon ha ka jingduway tridum. Lais ngi jongga jimben kare jongi. Mindakas ngi lashay barlashis ngi. Lais ngi jongga jimben kare. Lais ngi jongga jingduway. Lais ngi jongga jingay tilut. Nagabenda kasngi utray paska nagabenda ka jingmi pa jongu Kris. But ngistang nadu menta kasngi ya kane ka jingduway trudum. But ha kane ka jingduway trudum ujisu ubu hakama jongi ya ka Eucharist bakuid. Ujisu upenkan mau yangi kumno ka Eucharist bakuid katraikam haka jingim jongi. Ujisu ukot uver yangi ban puson ringkat badu halor ka rukam ba ula penim yanga badiapi naka jinglong merau jangka pop. Ban pens ngawutu ban penkan mau yangi. Ngida yus ngaw naka jimpuli naka kitab Exodus nang kitab Exodus. Kabakran syai kadar kumno upay di Israel ula penkare nagabenda kas ngilay luid. Kumno upay di Israel kila kongu yautray. Hakata ka meat, hakata ka janmeat. Omdon wat uweiru napadeng ukun Israel ubat tamseneng ya ubalay. Omdon uweiru ubala ang ya u Moses. Ngite ngimdon porsyu iyame. Omdon uwero bala ang ngim ngeit ya kaneka jingikay bat ka jingkot ubale. Ngin kumbang immenchua. Henry baro ki remba jong ki ingasem rengkat bat ki longgumi rengkat bat ki kun samla rengkat bat ki kelung kila ong hoit ngin kongu ngin le. Hakata ka jingong hoit ngin le. Omdon iberu bala kili. Bale ngihaban le kumne. Bale ngihaban leniyam kumne. Namar kilas ngawutu syai kadar. Bale kis ngawutu syai kadar. Namar ba. Kila yomad. But kila yay lemba ka jingjinjar kabab palat. Bunsin haka jingim jongi, bans ngawutu ya ka jingkardor jangka jimpenim utray, jimpenim kabawan syangi lemba ka jingkinia kabakuy Jisu, ngiru ngide banyay lemba ka jingshitam tenteng. Lada omdon kano ka jingshitam haka jingim jongi, yongin kalat no uble, yongin kentait no uble. Yongin penmensaw ya ka jingem jongi. Yongin penjod ya ka jingem jongi. Lise bon gibriyo ha ka ne ka juk ka ba menta. Habangim kim padon ka ne ka jings ngawutu. Bat ka jingmut jang ka jingle jongu Jisu. Ki jingay no shisundon.
Kistang ban insting. Ladang ipet minta kas ngiru hang ne. Habang ngapet kan ke liang perkasano ki longgumi baro. Habang ngapet don katokat nengut nakapinta kanam ka burom jong ki longgumi syongkop hang ne. Ngapet hang ne don bun gi samla. Perkasano ki longgupa kalalay. Te don katokat nonggut ki longgupa sya kata kendong ke basyong ban pindon burom ki longgupa. Kambun ngut gi don gi samla. Kabamud ngidon kata ka jingele hapojongi. Ngidon kata ka jingele hapojongi haba ujisu utarwa yalade hangi. Kiju kinong Israel kila sautu shaikadar haba ublay ula ongkumne. Henry ka jingma jongi wan hadin bangi don buon jat ki jimpan syai buon ki beriu kisah haka jingdum penban kiju kimpa don ka jing sautu hadu kata-kata light no ya ka jingong jongu Moses hakata ko por ngatarai klempar to ya ka Tora kala to hadin kata kamud Kimdon kano ka jingto bakuit ha ka jingem jongki ban penpai biang kumno uble ulakren ha lor kane kapang nama romdon ki jingto bakuit ha ka ti jongki ha kata kapor kilong ki briu ki basyunge ya kaba Moses ula ong kaba mod kilanget ya ka ketin bala ong daw Moses but kawairu Moses umbat don por ban pam message WhatsApp message haka group jongki nong Israel haka taka por. Moses umbat na kano ka WhatsApp group haka taka por. Ne Moses shimla shim ya ka phone ban ong ko paid Israel ngap ya kane minta kas ngi janmit pi baro pide ban yalum lang haying ki balay try jingairu wan paino namar kane kalongas ngi Paska. Pide ben rake ompat don lad Moses ula ong ke ba yosngo ke la kren ha uta weipat ula kren sha uta weipat nangta ka jimpen pana kala hiar ter shaman la kitliu ing Henry ka kampala kalong baro kila kongu baro kila sange ki kam gi jam jongki Baro kila sange ya ki kam ki jam jongi shua kata ka por kila don haying. Kane kalonga kambala kala jia ha ka jingim jongi paid Israel banyomad Exodus ha ka jingim jongi. Banyomad Exodus ha ka jingim jongi ningkong ningshap ngide bandon ka mensiem ban kongu. Kalam martatin. Kalam ting. Kalam kinranding. Ngide ban don ka mensiem ban kongu. Kane ka mensiem kalastang banja na ki donu jong bun ki kristan ha kane ka juk. Ka mensiem kongu, ka mensiem penrit kalastang bandu jahit na ka jingim jong ki kun kasi rumenda. Kane kalong ka jingma jong kane ka juk. Ladang ni pindu jai dia ka mensiam kongu, mensiam ngeit, mensiam penrit, ka jingma kalong, ngiru nginya delang bad kinong Egypt. Ka jingma kalong, ngin yasirim bad kinong Egypt, omdeshu badun nong Israel. Ngide bandon ka identity kaba pinya per yangi na kive pat ke jait bendriyo namar bang ilong ki balajit karpang kata ka jinglong kaba pinya per yangi kalong ka dak jong ka snam kalong ka dak jong ka Eucharist bakoid kalong ka dak jong ka jingkinia kalong ka dak kaba shong shap halo jongi lada Manga ban mapi ni ong ngam tre ban yalong kawe bat kane ngan le kadba mon ngan shong kadba ngas ngautanat ngan ya kadba ngas ngaukwa ngan keren kadba
kami na kasindur utrairo un ang yakom gini kijait ngan pindono naka jingir jonga. Kane kalongga jimma kaba ngilaban ya kendu. Ngadang syuperkat ngadang puzon. What if many of the men were to tell, we won't obey this command? What if many of the women were to tell, no, we have no time for this? What if many of the youth were to tell, we have nothing to do with this? Lada kinjindala onkumne ngam don binta eye ngam tre banyai ya kane ka hukum lese yu Moses ula shitankali ushu onkumne ni pinyap lud ya ki lambarot baro but ni bam ni kawai kamindo ayu ya kane u Moses na do bastang ulong shitankali baleng idon kamban kongu ngidang shong jai ngidang im jai bale pa ngidon kamban le kumne minda kumba batai mawu Shumudu kanjindla jiayu lada baro ki briyu ki ale percaya wu Moses ki Israel kinjindla sakut ha Egypt ki Israel lese bun ki kon prangsngi jongki kinjindla yap om tangki nong Egypt kiniam Henry kanjindla don ka jingiam hambaro kitliu ying jongki Israel ru hakata kami Henry kila kongu kila ngei kili yalade ko himmen ko para hadukat no ngidon ka men siam ban kongu pigi ba shong hang ni pigi ba ngap yanga online ro leze piru pe don ka men siam ban yale persha haba ka sur jongo bale ka sawa ha ka skor jombi kibriyu kibayim ha ka men siam yale kinnum laitim but kinom lavan laitim namar bale kane kade kaddu rublay utreikam hakidak shin kabang iken po ublay ukendiu yakidak nagabenda kibakongu nagadaka daw hakata kamit haba ublay ula ong banle komne kilale but haba kilale but kabaki sinreit yakasnam haki rishod jingkang bat ka shokod ying jongki kata kasnam ka batoy na ka kli jong ka shokod ying bat ki rishod jingkang kalapen bana baro shimit kasnam kalapen bana yai light kasnam kabadon haka rishot kiying kalapen bana yai lai mano ba penim yaki paid Israel naka jingiyap kade kasnam jongukun lamborot haba uangel peniyap ulayait kasnam kalaperta yai light nakane kaying yai light namar kane kalong kaying balapen gandang Passover da kawai pat kaying shakata kaying bamdon kane kasnam Passover yai light Mindaro Hakaba paid yaka yinga sem jongi ublay uparta Passover ublay uparta yai light lese don ki yinga semru kibam don kane kadak
Wat lada kilong Kristan. Lesa don bon ki inga seng Kristan jongi. Kem lawan perta kumne namarba. Kim don kano kadak. Ban pen bana naka tunum ying jongi. Naka shokod ying jongi. Naka risho jinggang jongi. Yai light. Om don kano kabor. Kabalaban be yawang long penyap. No sound is resonated in their families. No sound is resonated from their families. Kane kalonga jimma. Kabangia kendo haka jingem jongi. Born ki inga seng Kristan menda ki snap jar. Ki jar palat. Nama Romdon ka snamba perta Passover. Yes or no? Ladangam bakala pelakan pinbait yan. Habau angel longyap nompenya bu peit ya bon wot ki kon samla kamju pertashu kata gatsur Passover yai light namaru nong penya bu angel long penya lesing ilaban nong ude ubammen habau tur shajan yepi omdon kata ka bor ba pen banana pi Passover penban kan pass by penban kan tur shajan yepi. Listen, don't born giant ki bor kaba aptap yepi. Omdon babor babbe omdon gabor kaba pinkala yepi nakane ka rompong jonga perte. Shumudur piki kon samla lada minda kasngi hakane kamit ubammen uksuit uyaid side by you lada ubammen uyai shaka shiliang jombi hato un pejingai napi ne un sange un yalom paralog batpi kokon samla puson yalade. Is there anything that prevents you? Is there anything that protects you in your life? Hato don kabala banyadaya pi nautau bamen nakataka bor nakataka jingdom nakataka jingsinyu kaba apta yapi ne kabor jong ka jingsinyu kaba pidangle hato kan kijit kan attract kan kring ya kita ki borsni baro hapo jombi hakano ka door pe im haka jingim jombi pidon kamban puzon hakane ka janmi ki kun Israel kilas lor pimdon jaka hakayeng paid ya ka dak jangas nam ngipat nginong kumno ngipat ngin jubab kumno kane kalonga juk jangka jingim jongi kane kalonga jimma jongane ka juk namar bon ki kristan ki im klem kane ka dak pinban ngipin kare yala de ban kijit lo dia ke jingma jongane ka parthe baro kawe ngidang kijit lo ya ka jimma jongane ka parthe baro kawe ngipin kare yala de ban kijit lo ya ka jingsini jonga parthe baro kawe. We become wholesale shops of all the evil. Wholesale shop, all retail shop kadon discount kindiyat. Kasuk ban leitrung, kamtad kindiyat. Yes or no? Many of the Christians are retail shop and wholesale shops of jingsiniyu. Yes or no? Minjur ne? Kasuk bantur. Lot of discounts.
Ni barang itu syaki dukan badon discount, yes or no? Yes or no? Yes or no? Discount. Bon na pedang jompi pibu ya kum kini ki dukan badon discount, yes or no? Kina samla pilom badon discount shibu, yes or no? Yes or no? Hoid niem, kina badon discount. Nangda ngimdon bor syuban pen bana. Nangda ngi ong ngilong Kristen Katolik badon discount shibun. Kane kiliangru discount, kata kiliangru discount. Tangi discount sudah wholesale shop. Any public can enter into it. Any Dick and Harry can enter into it. Baro jait ki brio kilong bantur syapi namar pilong bala discount lupa lap pinsiniu yalade pinjot yalade nangda ngipen bana ngilong Kristen. Ko himmen ko para hakene ke janmit kumbangala ong ke janmit bala kerko hato kane ke janmit kan kerko yang ngabadi api ladapi susong kumne kato kan kerko yapi ladangi pindap ya kerukom hato kan kerko yangi ladangi susong klem de le ya ka bade ban le hato ngin kalalong ke bakentang pis ngokum no pideben sngo pideben berkat pideben puson pideben baberu artat pideben baberu artat namar ngimju kain kordor iya ka jengsha shitom jongu Kris. Kabalang ka terwahangi buon gila kilindi ban long ki kun ki bakin saya ka jengim jongi kenreng ni pate ni shuong ngam don jing mucu yakine baro. Niusngo ujisu la terwaya lade shim lalawan ino yakila jong ula hadu kata but don't way na pedang jombi uba don jimut sniu wat kataro nganum kentai nganang ay lahadi api sasasin pinang pinbano kumnor kuno kadda pinang sngabi nga nam pinbano kane kalonga jingtarwa jongo jisu don't way na pedang jombi ubam don ga jingkoy pimbat penkrayalade pimbat sum jizula ong habau petrozula ong jizu pinsum pura yanga jizu ong piladep sum don kamayu ban pinsum biang yapi Henry don way na pedang jombi ubam bat sum way na pedang jombi umbat sum hoy dula sum Henry umbat kuy mauru ladep sum Henry umbat kuy namar umbat pindon kam sabun usyute ukirki bha don kum kini ki jait buriyo es or no kirki palat ladep sum niem hoit la sum pilat sabun niem ngambat don por don kum kini ki buriyo hapadeng jongi ujisu khat yangi ko himmen ko para kato ngi don por niem nagabenda jomu hato ngi don por niem nagabenda ka jimbenim ka bau terwa hangi lem komda ngirungin babe lezengin mi nakata ka jingkawai jongotrai bangin sayai sya ka jingdong kumbale Judas hadin balade paro buna preng jongi ngivan Eucharist bakuin ngisimmenda Eucharist bakuin lesengi paid Eucharist bakuin ngilait paid Eucharist bakuin don bon ki jinglong ka bahapo jongi Henry hadin gane ka jimpe Eucharist bakuit kumbale Judas
ngiru ngi poi syaka jingtung. Kane kalong ka jimma. Kane kalong ka jimma. Ujisu la senge ke Eucharist bakoit. Ujisu la penkantang yaka ya upu badula penkala syaka mejongu nangda ujisu ang leya kano kadur kata kadur kaban wanra jimpenim haga jingem jongi yaro yautrai ko himmen ko para lesa ngadang keren slam kindia kane kadake jing long jonga barabor keren slam yes or no. Yes, picunium let's say, yes or no? Compare. Kenre ko himmen ko para kae ka ba pide ben sautu kalong. Kam mendoy ben imshum malumala jingim Kristan. No use to be an ordinary Kristan. Uba pendap ya kanyam garukam. Henry ujisu dawa nangi ya ka jingkod balong kiba yomad badas ngawutu yakane ka jingkot ka jingwer ha ka jingem jongi nagata ka daw ujisu ula saite ki kejat tenteng ha ka jingem jongi ngim treban dem kindia bunda preng jongi ngi im ha ka yigo pinban we are not willing to bow down little ngi don laka jongi jimbarkat ngilong ki bryu ba pinhe yaka jing sarong thak po jongi hangne ujisu ki kai kumno yangi bandup long ki ba ya shimmenda ha ke Eucharist ba koin pide ballong ki ba kloi ban pindem hadu kindau lese uppa ude ban pindem hakamat kakami lese kakami kade ban pindem hakamat uppa Lese ki kon ki deben pindem hakamat kimi ki pa. Lese kimi ki pa ki deben pindem kindiat hakamat ki kon. Lese ki himmen ki para ki deben ya pindem markeliyang. Pindem kabamutsha kongu haba kiwe ki ong ya ke rukam ba piyat kami ya hab shu kong pideben kongu. Ya ke rukam ba pile kam ya hab shu ko ramba pideben kongu kindiat. Haba kalau kasneng yapi ya lejing ya seng kongo kindia. Haba ulogu ong kong sange ban keren laipo rukong kumne kongo kindia. Haba kimi kipa ki ong ye kikun watnum sarong katne pendrit yalade kile jingya seng kile sakramen kongo kindia. Ngide bandonga spirit mensiam ban ya pendem markelia. Katsheba don ka mensiam ben ya pindem markeliang hangda ka don ka jingoroi hangda ka don ka Eucharist bakoi. Yes or no? Yes or no? Katsheba don ka mensiam ben ya pindem markeliang hangda ka don ka Eucharist bakoi. Yaro yautrai. Hakinga sem bam don kane ka jing mensiam hangda om don Eucharist bakoi. Nagata ka daw. Kayinga sem bam don Eucharist bakuin ki jot koloi. Upa un pet ka kemi kan dom ki kun kin lek dakait bad karung bun chait ki jing siniu hakum kita kayinga sem. Dese hakane ke jinglenium mindakasngi ujisu kot yangi vei pai veiro banlong ki bakam snawutu ya kene ke jing koridor jong kene ke jing lenium ujizuang yit markelia tenteng kalang ka ba yangi ban kongu ya ka balang bun apreng jongi ni shem jinge ban kongu ya ka balang kongu ya ki father kongu ya ki nong yalam henry minda kasgi hakene ke janmi ka balang ka penpau hakama jombi kalam da kongu ya kabalang ngimdon jimpenim kalam gilindo ngimdon ke jingyai light no Passover kalam gilindo ngimdon Passover yaroyo try di minda kasngi ngidon kam ban pendimai sasasin ya ke jingya de jongi ba gilindo
ke jingade jongi bat ke sakramen, ke jingade jongi bat ke Eucharist bakuit, ke jingade jongi bat ke parabrium, ke jingade jongi bat ke marjan marpa, ke jingade jongi bat ke bayit batoin haki ingasem, wadnum kain po yano. Wadnum kain po yano, na marumi na ki ingasem baduk. Wadnum kain pa yano, na marum padlong ubastart kumapi. Wadnum kain po yano, lese ubam yade standard kumapi. Eucharist bakuidru kamut kalong kaneru. Wadnum kain po yano. Kohimen ko para. Ujisu upasiao bon kie baro hapi mendakasni. Haba ujisu ula penihangi yak dakashin jongu shakri kakaba upong yak taulia bansait ikikijat jongi apostol ula ong lemba kini ki barit baria kaparte kan saki yak kampala. Lada manga badmapi ngikoloi ban yatrailang badu jisu kumne ngiru ngin kelalong ki beryu balik ke kambalai kebe yaroyau trai kanekade ke cingkua jongo jisu nanga badnapi ngide ban le kampala ngimde balong nom pin jot yano ngimde balong nong pin tingit yano ngimde balong ki ban nong pin du jingkermen yano ngimde balong ki ban nong kanglad yano ngimde balong ki ban nong pin sinyu yano ladangi don kaneke jinglong ngide ban sange mendakasni ngin stang biang nadu bastang biang Nagadaga daw Jisu laong tale yakane ban ken mau yanga nagadaga daw uno Moses ula batay kibryo manusnem pide ban le yakane ban ken mau yakarukam uble ula penim yapi ngide ban yai pendimai yakarukam uble upenim yanga badiapi omde tang shisin tengkat omde tang shisin tengkat ngilong bon na pradeng jongi shisin tengkat henre ka jingkundu na ka ketinu bele kalong man ka por ban le yakane ban ken mau yanga tangi ba pen ken mau man ka kelep man tangi ba pen di mai man ka kelep man kin salong ki ba seizo kapri bele ka kama jombi duwai ha kamen siyam jombi baka bor jong kane ka ketin kanang suti de hapo jambi ballong ki kristan ki batimai ballong ki kristan ki bakui ballong ki kristan ki baseizo omdeshu immalumala kumbanga on wholesale and retail shops but ki discount babun jai hakamatu jisu nginum poi shanoru kampoi dashu kum kaneka jinglong jisu bayi karku kardo yangi pen slay yangi pen kantang yangi bangindup la ban skautu ya ka jingkardor janggane ka janmi ka Eucharist bakuit ka jinglong lindo bat ka jingit markeliang ka ya trailang ban pelong yangi kikun ke bayai light ka bor jangga snam babit yangi kabor jangga jimpenim kaba bit ya ki yinga semjoni ya ka dakashin jangga jimpening kaba shonshap ha ka donur ka men siem joni ka pelai lud yangi ka penim yangi ka pen gantang yangi karku yangi ko jisu ban sautu ya kane ban im ya kane kenamba ngin long shisha ka jing shai jangga parte en ya ro ya utrai jisu Christ.
ko himen ko para hakane ka por ngin kin mau ya ka bau Jesu ulale hakata ka janmit shua ba un pen menda ya ka Eucharist bakuit ula pen kare ke lindo ula pen sle eki ula sait kud eki ni rang duai hakane ka por hakabaiti yalade shimet ya ka benta ka bangide ben pen kuit omde shulong nom pet kai kaba pidang yang saki ya kane ka jingmaya piru pidang duai hala ka mensiam Jesu sait kud yang ngaru pen kre yang ngaru bangaru ngadon bentalang badme ha ka Eucharist bakui Shim kanambar nyo pukundai. Kanambar nyo pukundai. Giêsu u ít la ki trong ki cam trong u ki bên bao hà trình khao ai u trai u shim ya ka jan u te ya ka ha sing kai bat ha da bor u te bat u sat ya ki jat ki san ran trong u Satya ki wei ru te u wei na ki sin ra u la ong ya u Jesu ba lei trai pi san ki chat ki jong a Jesu u la ong ha ki kam de ya pi ba pin te hen rei le kum ba nga ong ya pi ban le tip ko para ya ka ba nga le sim pi ko chi sha ke nga de la da nga usim nga sat ki cha chong pi piru le kum jo ban satya ki wei ru u Petrus u la ben e men om sat ki cha chong a damar kali us ngau ka long ka bom de la da ngam sat ki cha chong me Jesu u la ong ha u men om long shu sin ran ban nong bo chong a tip ko para ya ka ba nga le sim pi ko chi sha ke nga de la da nga usim nga sat ki cha chong pi piru le Satya ki wei ru u Petrus u la chupa wat sai tang ki chat chong a hen rei satya nga bat ti bat je ko trai u Jesu u la pai tin u ba sum u la kut lo
ban cam sát chu hình rây tăng ya ki cha Tiku para ya kabangale Simpi kochi shaken ngade ladanga usim nga sati cha chompi hiru le kum chu pasanya ki weiru Nabarnya pusan. Gani ka hukum jonga ba pinya it markel yang kumbanga it yabi kajing ikalong kabaya shaslam kajing ikalong kabasbu Kani ka hukum jonga bapin yain markel yang kumbanga in yapi Kajing ikamwan burong nilekram kampi hunlam nilekalam Kani ka hukum jonga bapin yain markel yang kumbanga in yapi Kajing ikamwan lagan ong kelyang Kam koi koi bat kam tarai snil Kani ka hukum jonga bapin yain markel yang kumbanga in yapi Kajing ikam kemen akajing bamhong Kaya kemen lembat jing shisha Kani ka hukum jonga bapin yain markel yang kumbanga in yapi Kajing ikalong kabaya syajem Kaya syayaki egi barong Kani ka hukum jonga bapin yain markel yang kumbanga in yapi Kajing ikangen yaki egi barong Kakermen yaki egi barong Kani ka hukum jonga bapin yain markel yang kumbanga in yapi Nabarnya pupra. Haba don jing it ba jing spoon hang ka don ublay Kajing itu kres kalate song yang ilang Tungin men bat ngin ken hoi ri sa hudra Tungin
shun jing ya ka jabat jing ya kni bo to u Christian ka jing su ha pren chong i undo ha ba don jing in ba jing spoon ang ka don ugle Hajing dum ki sa kita ki bom don jing in Hasir ngiu jing yak ti stin ki at lu ki bi Tang ka wei ka ban pelat ya ki na jing trim Ka jing in shi sha kan lam Na jing dum sha jing sha Abadon jing in ba jing spoon Hang ta don google Umen simba kod upen tamayang ipa Da jing in ba shi paramat ba salon sa Ngin pen priang jing men ha ka perteshi telo Bleyu pa wa kun ba tu men sim ba ko juno Ha ba don jing in ba jing spoon Hang ta don uble Hamarokis ngijing im tong in terpatrin Ya upabas ulug leilai wei junom ho Bangin kintai no jing domba jing bitashla Ba perthei kan thamai biang Da jing i chong uble Abadon jing in ba jing spoon Hang ta don ugle Ka jing in ugres kalate song yang ilang Tongin men bat ngin ken hoi risa utrai Tongin ting burom bat it you blay ba im Ngin ya it para mangi Na du pa ka donu Abadon jing in ba jing spoon Hang ta don uble Tang ka wei ka men bat ka men sim gin long trang Tong in kiar na jing ya pan jing ya at nun siu Jing ya shun jing ya ka jabat jing ya kni bo To u Christian ka jing su ha pren chong i undon Abadon jing in ba jing spoon Hang ta don uble Ngila duai hala kamen siem jongi katba nang pindep ya kaneka jingle niyam but ngila yang saki kumno Jisu ulale ya ki apostol ngiru nginanga iti ya ka jingim jongi ka jingang nur jongi ya ka jingdumu jongi ha kaneka janmit ha kaneka sngi kabakerpang jong ka jingseng ya ka Eucharist bakuit par ka jinggantang lindo Bart ka jingi kai ben it markeliang. Inang man ra bahro ki jing dumo jangi hau Jisu minda.
Ba unang kerku kardo om tang yangi kabalang baro kawe bad ki himmen ki para baro ki baron kami ke jingkarku. Kajubab jong pi kalong atrai tu sa skor ke jing doai jungi tu penroy ya ke jing I jungi tu penroy ya ke jing I jungi na ke bentau ke pa bukhut ki bishop bat kiling do baro keleng ke pertai bahaba ki alam ya ke balang ki dei ban pen pau ilade kum ke syakri jong ki breu silenter ke jing im ha ke jing syakri ya ke gospel da ke mensim ba ai tilut tungin ya duai ya utrai atrai tu sa skor ya kejing duai jungi tu penroy ya kejing I yangi Nagbenta kikin hon balang Kristan baro ha kepertai bada kebasya skor ya kejing hikai bat kejing duai Jisu to kin yalong kawai kindup yalong lang kawai kaken hon lang brot hapo kejing yalam ukris unang syarai batang mau tong ini dua ya utrai atrai tu skor ya kejing dua jungi to penroy ya kejing ye jungi na kebentai kejaj penriu baro pada kejing kenmau babaro ki breu kilong ki kunu blai bat shipara barolang en omdon shu kejing yesun kitma bat en sensyar tang kejing suk ha kapertai tongin ye dua yo try atrai skor ke jing duai jungi to penroy ke jing ye jungi. Na kebenta ki pajrungai jongi hangni bagito ki bomlong Kristan kindubyo I ya kajing ej basisya paramangi batkumta pen ringi ki shau Kris tongin ya duai how try atrai skor ke duai jungi patun roy ke jing jungi Nagbenta ki jingkhot ba en dume kilendo na breng ki khon ki ti jungi ki ban sam hangi ya ke jingbam Eucharist bat ya tinu blai tonge duai ya utrai Atrai tu skor ke duai jungi at penroy ke jing jungi Ablay ko pa ha kede ke janmit kabakerku kabakendang tam Iwan rang hame ya ke jingkar pat barit jungi kumupai di Israel bamen pelai lud yangi na ke jinge na ke jing shitam na ke jing jinjar bangilong ki bakongu bangilong ki bas ngawrit mensiam bangilong ki ba it markeliang ipania kene dau Chris utrai jungim Amen. Number Laispa proposal. Laispa proposal.
เป็นกันตามยากีจิงไอทีลาจิงไอเอตัวเทเซกุปามาดอนบอร์ฮีเดอร์วาลากาจิงเอ็มฮามีทุกอย่างบัดตูเป็นกันตามอย่างอีอาจิชากริยามีเป็นกันตามอย่างอีจิงไอทีลาจิงไอเอตูเทเซกุปาบาดอนบอร์กีเดอร์วาลาจิงไองูฮามียูปูบัดเลมอูบันลองกาเมนอูคุณบาอีจงมีเป็นกันตามยากีจิงไอทีลาจิงไอเอตูเทเซกุปาบาดอนบอร์กีเดอร์วาคูรีไองูฮามีkawan kaban long kajin silspa hasna ukon chong mi ben kan tang ya ki jing ai ti la jing ai e tu te se kupa ba don bor gi terwa laga jing im ha mi tu piang ba tu ben kan tang yang gi a jing shakri ya mi ben kan tang ya ki jing ai ti la jing ai e tu te se To ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jompi kallong ka ba priang hun hau blai upa ba don bor ba rom tu try deng chinya lai ti jong pi na ka banta ka chiro ko ro ka teng chongu ka chimen toy gi me ka balang ko chongu paro ko we to ai khangi ko trai ngi karpat bangin la ban shim benda ha kini gi jimaya namar katasin bala penmenda ya kane ga jinkinia la pendep ya ka kam janga jingsius pa yangi da u Chris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim ringka par piru to kentiu ya la ke donut igen ti shout tra tongin aingo ya utrai u blai jangim ka shong hok bat ka de dashisha kalang kabashong hok bat kabade kadaiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame koktrai koppa bakuin koblei badon bor bat bam jekut lemba utrai jongi u Jesus Christ namar mau ulong ulindo bashisha bat bam jekut uba da kababu ya ka rati jonga jinkinia kabanne junom ula tarwa yalade ningkong e hame kumu jinkinia ba penim bad ula kukum yangi ban tarwa ya kanega jinkinia ban ken mau yawu kadba ngi bam ya ga do jongu ya kabala kinia naga binda jongi la pen khlain yangi pat kadba ngi di ya ga snam jongu ya kabala pen play naga binda jongi la side ku yangi bat kumda rengkat bat ki angel bat ki arkengel ki kesem bat ki hima bat bar ki pat belin bat ki bo jonga beneng ngirwa ya ga jingruwa ya ro ya me kadba klem sange ngi pen banam bakul ublay gipa
kohimen ko para ngi shim ya ka jingkinia Eucharist ben ningkong bad kat bangadang duai nang yang and so ong ya ka por ba pide ben dem ko siu ha ka por jimpen gandang ngi duai kerpang ha ka ngi Eucharist ba kuit kat bau Jisu la sang ya ki Eucharist ba kuit naga benda ka jing gandang ya bahara ke liang jaga jingem jongi te kade ka jing dumu janga ne ka jingkinia Eucharist ben ningkong ka piarlut ya ka jing duai halar bahara ka jing dumu piru pinang duai jar akamen siam o men siam ba kuden penslay ya pi bad da ka bayang inang duai hadu banda poi ka por bade bandem ko siu ban pen gantang ya upu hame na mar kata ko pa bayisne ye lembau Jisu Kristo konja mai utrai jangi gi duai ban ngi karpad ret bamen pediang badmen kerku kerdo ya kini ki jingai kini ki jing tarwa kini ki jing kini abakuit baklem bit tingit kibang itarwa hame ningkonge nagabinda ka balang Catholic bakuit jame tos ngabha banai haka ya ka jingsuk to sharai to penteli but to tenshar ya ka habara shitulup ka prate rengat bado shakri jame ulio uppa bakuit jangi u Wilbert u Bishop jangi but kitu ki babat ya ka jing shisha but ki ba ai pateng ya ka jinge Catholic but apostolic to ken mau kotrai ya ki shakri jame baro ki bangi ken mau hagane ki Eucharist bakuid but ki jing domo jonki baro but ya baro ki ba yalum lang hangne ki ba metip ya ka jingait but ka jingriyo belai jongki ngitarwa hame nagabinda jongki ya ka nega jingkini ya ro but makiru kitarwa ya ka hame nagabinda yalade but nagabinda ki bahing ka sem jongki barro nagabinda ka jingsius pa jonga mensiam jongki ka jingkarmen bakin koit kin kia but kin suk kin sngain but kin pindap laki jingkular hame uble bamjukut uba im badu bashisha da ka ba yasulok bat ka balang salonsar but da ka ba rake ya ka negas ngi bakantang tam ha ka ba utrai jongi Jesu Christ ula itino sha ka jingiam nagabenda jongi ngi ken ma buram karpange ya ka Maria badon buram ka teisuti junam ka kami jongo bale bad utrai jongi Jesu Christ badu Joseph ba koid u kurim jonga teisuti ya ki apostol but ki martyr ba koid jame u Petrus badu Paulus u Andreas but baru kiri koit jame ringkat badu Francis disease ba koit ngi kerpat but da ke jing dawa but ke jing dawai jongki ba hakie ke baro en kershan yangi da ke jing yaram ba yada jame namar kata kotrai ngi kerpad yame ba men pedias ngobha ya kane ke jing darwa nangi ke shakri jame ba na ke yinga sem jame baro kawai to peniad yagis ngi jongi ha ka jing suk jame to hukum bayan pelai dingi na ka jing jot bam jukut pat bayan new lang yangi lem bat ka kin khon jong kito kiba mela jid sengabat dem kosi ngi kerpa diame koble kendrat bamen snobha ban kurku ban kubur but ban menjur na dong sha dong ya kane ka jing tarwa kinia pelong ya ka kabakenja mensiam bat kabapdiang hon bakanduk kelalong yangi kamet batas nam ukun bayit e jame utrai jangi o Jesu Christ hakas ngi shua ban o insha shitom nagabinda ka jimpenim yangi ban nagabinda ka jimpenim ya baro kabalong menda kasngi ulashim ya upu hakikti bakui bad badon buram jangu da ka bakmit yaki kamat shabane shame ko blay upa badon bor tam jangu da ka baingu yame ula duai kerku ula kidia ya upu badula ya u halaki senran u ong Toshim batobam nakane pi baro
namarkane kalong ka medjanga, ya ka ba enaiti, naga benta jompi. Hagaju ke rekam enda lalayabam, ulashim ya ka kuri. Bakardor hala ke keti bakuit bad badan buram. Badda ka baingu biang yame, ula duai kerku, badula ya ka hala ke senran da ka ba ong. Toshim batodi nakane pi barra. Namarkane kalonga kuri jangas nam janga, jonga jutang batimai bad bam chikut. Yakaba en penmi naga benda jambi, but naga benda ki babon, but naga benda ka jimma iki pop. Tale yakane bankan mau iangam. Kosnam bakardo jango Chris tapen kui diangi. Tapen kui di kimen siam adim pen kui. Pen koi ben kia iki bapang ki bashitam. Yada ingi nau bamen. Ka jingmaya jong ka jinget. Katasin bagi bam yune upu, bagi dinakane kakuri, gipen braga jing yap jong me kotrai, tad adu menwa. Namar katta ko try kendrat, da ka ba kenmao buram, ya ka jingsha shitom bakuin, ya ka jimmi pat na ka jingyap, ba ya ka jingkyu ba don buram shabaneng, jongu Chris ukon jame utrai jangi, na ka jingai ki ba mela ai khangi, mangi ki shakri jame, ba ki paid bakoi jame, ngitarwa ha ka buram bakrao jame, ya u jinkinia batlem, u jinkinia bakuin, u jinkinia baklem tobria, uppu bakuin janga jingim bam jikut, ba ka kuri janga jimpenim bam jikut. Tos ngabha ban kami yaki da ka kamat ba jemnur bad basbon pat pediang yaki kumba melahon ban pediang yaki jingai jongu shakri bahok jame u abel yaki jinginia u abraham upa jongi haga jingai badia ka jingtarwa u lindo remba jame u melkisedek u jinginia u bakoin u jinginia u batalem da ka bas ngeverit ngi karpad yame koble badon bor baro ban bata ya kini ki jingtarwa enra dakikti jangu angel bakui jame shaka duan jame shajrong hakamat kaburam ble jame ba mangi barro ki ba ya bam yasib ya kamet bagas nam bakui tam jangu kun jame da ka ba yo binda ha kene ka duan ka dupat ngindap da baro ka jinga e bar ka jingor ko bakenja baneng. Tokin mauru kotrai yaki shakri jame kibangi ken mau kerpang hagane ke yukirish bakuit kibala leit no hashwa jungi yaka bala shon shap daga dak jingit bad kibala yotia haga jingsuk yakini kotrai bad yaki to baro kibayotia hau kris ngi kerpad pamenai ke jaka jonga jingtengen ka jingshai bar ka jingsuk. Yangiru kinompop ki shakri jame. Ki bakermen haga jingisne bakenrei jame tos ngobha banai bha ai bentalem haga jingesulok jongi apostol bar ki mater bakui jame lembadu Yanis nompin baptist u Stefan u Matthias u Barnabas. But baro kiri kui jame ngi karpad yame ba men shayangi bandon lembat ki dakaba teo iya ki jingdawa henry dakaba ai yaka jimma e jame da utrai jongi u Jesus Christ
Da uba halaga sngi kotrai me tau yakini ki baba me penku ki me ai jingi ki me kerku kerdo ki bad me ais bun ki hangi. Dawu lembadu badhawu kallang hame ublay upabadan bo hake jingelang kawe jungamen simbaku baro kaburam bad ke jingero junom la junom. Ko himmen ko parangi duai hakawe ka mensiam kawe ka jimut nagabinda ka jingdumu jongi shimet pat ka balang baro kawe paka jingi do Jesu kanang sutir halo jongi hakane ka janmit hakabau Jesu ulapin pawe ka jingir ka jongu yangi baro ko pa jongim ba habening kalong ka bakui ka teng jame kanwan ka himaha jame kalong ka mon jame hakin daw kung ba habening ko ay yangi menda ka jimbam jongi ka bahala kasni Bata map yang ikereng kang jangi, kumbangi runi map yang kebeles niu yangi, pada wati alam yang isya ke jimban shoy, kan rei to pelai tingi naga basiniu, to pelai yang ingi kerpat kotrai naga jing siniu baro, haga jing spoon jamme, to ai jing sok jing sain haga sngi jangi, kramba naga jing arab ke jing isne jamme, ngilai baro bo naga pop, bangin yo jing ada naga jing jar baro, kadbangi dang ap kemelendi naga jingar men bakoi. Baka jingwan pa jongonong penim jongi o Jesu Christ. Namar kachome kalong kahima, kachome kabor kaburom, chunom la chunom. Kotrai Jesu Christ meu bala ong haki apostol jame, ka jingsuk ngai ik happy ka jingsuk jonga ngai happy. Wat pede ki pop jongi, Henry ya ka jingai jonga balang jame, bada ha ka jings bon jame. Tai hakai ya ka jingsuk, bada ka jingai tele kawai kat kum gamon jame. Mameu ba im bada basencha, junom la junom. Amen. Ka jingsuk kotrai kandon barabo rengka batpim. Rengka bakir. Dap da ka jingai do Christ, tongin pai shaki himmen ki para ban ya it markeliam. Hakumi ukun lambro jango belai. Hakumi bakit no ka pop janga perte. Sukito ke bala kol shaga jinga wai jango ukun lambro. Kamet berkas nam jango Kris kendriang asyaga jingim bam juga. Amin.
penambar nyau pun riu. Hakasih upuk lemtian habaknya ya kapaskan kisenran kiwan penkre kamrane hakanong ba Tihaba lagem yong ren wan utrai uong haki ngalat rang shu waban shitom bampaska ringkat batpi Nabuin ya lagi jong ulain haduk bago uyeng jong ulo janku shim janya klem ong jing mo Endate hadabot usakja yagikat usanya dakataulia dagaba ula shempia Ngalaan nuksahapi Om utrai Ju Christ Jesus Bagumba ngale api mapiru pille kumju Ngautrai badnong hikai ngalasan kikjat jongpi Tepiru pide bansa bad bandit para mapi Tikat ba kidang yabang Ujisu ushim yukpu Uladwai umit syable Ulagdia badukerku Ulaom tushim baro bangkaning kamel jonga Kaen ay nama jongpi legani kenmau yanga Kum juru ya kakuri endutrai ulalaba ulashim badu sadwan usa
na bara ars pa arpoi. Men sim jong ukres dopen kod parianga med ukres dopen yanga umbatut nakakrung ukres tosan yanga sa ukres tendep yanga Gojin shaleben dopen klan shulyanga Kris baba dojaj god yanga Hapol kijing mong jong bitray ay ngan ri awat siya ngan tlano namin nunong syun ubang man kulong toda yanga at wiryang tukod yanga Bangan wan syami lem kiriw kuchong mi banyaro tang yami junom Hak mi ko Jisu ubah babat yang tam ngadengu ngon hak ma jong mi Da jing trang ba shir hem jong kamen sim jong ngayay kwan gerbat yami Bamen shon jing sel adonut jajonga Gajing jing kermen jing To shon jing kuslay bashi shaya kapong Bat kamon skemban le pano Kat bangay ay puson jing mong kodo jong mi
Kohimen ko pera. Ka jinglong jangka por kalastamban kala. Ka jinglenium kan kala na adu minda. Ka por jangka jinggamen ka kut. Por jangka jing sonsi. Por jangka jing duai. Shirhem kastang na adu minda. Ka por jangka jing jar kastang na adu minda. Haki inga sem jongi. Onum tishu baje na adu minda. Onum kot yano da ka jing sawa jong ka imane henre ka kersiu tia yangi da ka jing sha shitom jongu kris naduk per Getsemani shadulum Calvary padminda nginang duwai nadu ka tonut baka bor jong ka jing sha shitom jongu Jesus Christ kan kersiu tia yangi yakinga sem jongi bandup yait yakelinti kaba ujaisu la yait pan penim yangi hadin kan jing duai communion nginang ra